Ulong Thok Khubor Naribhoi District Klim Jing Shongthan ulawat biangsa ka RTI balip boarding kha hagish nong ki baha papo katanat boarding ke MEPDCL kanongpo division. Laban pin kenmau baka sandrik risau tiu nong Thok Khubor ulawat RTI balip kha ka boarding hagish nong ko umyam division bat minta kasngi ka nyauterik risau ulawat RTI saha nongpo division. Ubak Charles uloong baka jinglip bat jingtut baka ka boarding electric kala pelong yang ngaban wat jingtip lingba ka RTI bantip ya ka jing shisha halor ka jinglip baka ka boarding electric. Ngala pendap ban IT yang sakoi pak RTI akbede bak ka jinglip baka jong ka boarding electric ha ka nongpo division agis nong ofer jong ka nongpo division bat kumjuru kumbang ladap ban IT ka RTI hakasan tarik jong uni benai bak menta ka sengiru nyu tarik ngala pendap ban ai kan RTI hang ni hanong po division TKE ka bangai kolong ke jing jong ipai ba ha ka bede bat ka boarding electric hang ni hanong po division ka jing kolong ka jing lip kha jong boarding nang ta ka jing kiu jong ka bell light bat kuntal ter TKE ka pelngok kolong ba balai kat Naribhoi district Kabadon ya di Artli division bat kumjuru kadai ka distrik bolong terai ya kapung umyam hendrai ngisiam penban bakatai kapung umyam kabadai ka telong jong ka boarding electric ha ka jela bat kabadon hapo jong Naribhoi distrik penban kata ka distrik kamat ya ka jokham khai ka boarding electric kam jubiang bat kam jume setia de ka bangai I golong kajing kabakta yaki samla kabakta yaki breu ki baseng yi kam lojong kabaka sarkar kaju penbor lane kaju ai ki jing hikai yaki samla kuno ban yang hala ki jong kijat na kamta banwat yi kam ki jam ki jong ki andre la daklem ko boarding electric kan mentoy ayu ya kita ki jing pun ya kita ki jing hikai jong ka sarkar na kamta jong ki haba ka keluar ke bagi kami ke boarding electric kam jume kata apa pelong yang ngaban file dah ke RTI hang ni hanong ko division ru bara ka ju opor kajing kalong ru wat yang nong Thok Khubor kepala dai ke por bengin file lan ngin pha ki report ku jungi lan ki khubor jungi saya ki jakat ni kam ku jungi kendai namar ke jing bomme ke boarding electric kumlo ngin play komputer jungi na benta ban pha ya gi kubor fer de nata kadau kapenlong yang kum uwei na ki reorong ba balarang ba ni ka haini ki por menta ban yeng ban mi smat walang along tang marwai ru ngan yeng na ta ka hok jom ki pai ba